Kat badang mi kisingi kipor ngiu I baka jinglong jong ka sany hima hang ni hapo jong ka jela Meghalaya kelanang kela na kawai kapor sya kawai pat kamtam ha ka bede bat ka Indian National Congress kawai na ki parti ki bala yo ban bat teng yu lakam sansyar hapo jong kane ka jelang yu I bam takat badang mi kisingi kipor kelanang senjor kelanang ring sedot tenre daka jing sakhi ka bamanta ha ka ba wei na ki MLA jong kane ka parti u MLA ba marwei jong ka parti Kongres ha ka ba iba Runi Wiling do ila ino no ya kane ka parti da ka ban leit ban penyaso no ya la de bat ka parti NPP teng yu I ba kane ka parti NPP kat badang mi kisingi kapor kelanang yo ya ke jing syania na ki babun ki MLA bat kumjuru na kaliang jong ki pajba hapo jong kane ka rilum khasi jantia bat wat hapo jong ka rilum karuru kumju kadon ka jingong ba watla kang na kaliang jong ka NPP menta kat badang mi kisingi kipor kelanang bun ha ka jing bun paj ha ka de bat ki nong mi khmat ki MLA tenre kadon pat ka jingong ba watla ka hapo KHADC ka bat na kaliang jong ka VPP ka badai ka wei na ki parti ki batma hang ne po ri kasi jantia te hinrei ka don kata ka jingong ba let's say ka VPP kan sala ban wan ha ka bor sansyar kum hapo jong ka Legislative Assembly lada na kaliang jong ka VPP kala ban trei bha hapo jong ka ne ka KHADC rana kaliang jong ka VPP hapo KHADC kamla ban trei bha kamla ban le bha kabamut ba na kaliang jong ki paj ba kin sa ai sandon do red card ina ka banta kinong mi khmat bat kinong yalam jong ka VPP te hinrei na kaliang jong ki babun ki paj ba akila khmi lenti bala kumno ba ka VPP kala kan la ban le bha kan la ban sanchar bha hapo jong ka KHADC lemda kumta na kaliang jong paj ba kin hapan ai da ka red card kumta na kaliang jong kinong yalam bat kum juru na kaliang jong ka parti VPP ka dei ban le bha ka ban le bha lem kumta u ar hajar ar phupra don jingma te sia komen ma phi paj ba ka e ka ba phi don ban ong ka e ka ba phi kwa ban pan pau hang ne sia komen sia share sia like hak po jong ka ne ka video khublei sibun na kumta jong phi barok